Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Na benta ke jingkuli ka jingsio ka barek, but pila bandai group ban kuli da ka education loan, pila ruban chukola ho number, kandai nyo, sao, san riu pranot, lani, kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Ka seng hito kalai ban ujor Shah Sadar Police Station bakidan KMLA ki beraja ngai na layeng. Ha ka jing ujor ba ka pha shiki pulet ka hito kala pentep bagi dikhot jongka kila lek wat shayeng sa jong KMLA ki constituency jongki Henry Kemlap Satya. Gumta ki dikhot jong ni ka seng ki badan ha East Khasi Hills kila lek wat shayeng sa jongki ka badan ha Shillong Henry Kemlap. Ka hito kala lek shayeng sa UMLA Sorau ba Given William shayeng sa UMLA ka Mahoti ba Charles Marngar shayeng sa UMLA ka Ranikor uba Payus Marwen bat shayeng jong UMLA ka Mausan Ram uba Olan Sing Swing. Ha kini ke jinglai jong ki kila yo punya kenduk tang yo UMLA ka Mausan Ram kat bai ki wei pat Kemlap Satya. Kila kerpat ki pulet bakin wat lem yaki kenang bakin yo pan a ya ka shiti hak bai dai bat ke reservation policy. Mobile kena ni? Jangan. Oh, biang kena. Tong aku an pencai kendiat ya ka jing let ni mene bangi ku awan pensngo ya ka tom ka city bangi labo la ai napok ka CC te kalong bangi ku ba ngin yo nya kenduk ikitu gi MLA ndre ke jing let ke jongi mene ba on ye kenduk itu gi MLA ndre ki don ki badon ki don ki bomdon te ke ka long kalong bangi yo ka information napok ki wi ki constituency ba kimdan ki MLA hapok ka constituency kata kalong hapok mau hati ka kawai ka po jong ka sora bat kawai bat kade jong ka Ranikor te ka jingyo e kenduk jongi kalong tang ya u MLA jong ka Mausan Ram udin po ka UDP te andang ila yo ya keren bat ula ada pensai ngi ba unsara ya kan kamat ka ba ka jingdawa ka jongi kalong ba directly banyak keren ya kan ka reservation policy ba nginya keren ya kata ka roster system Ndre ya ka ni ka reservation policy kalong ba ngihapan pensai shwa ya ka kumba keladon neduk kipor menshwa ndre omba kanwan kanika roster te shwa ban kanwan ka roster ngihapan pensai ling ba jong ka reservation policy te kani ka jingwan ai ka complain yang hangi po sardar kade ka wei ka mat kalong ba kini ki MLA ki ba kilaingut ki ba khlamla bandan lang bat ngiha menne long kadai tang bentai iba kendiat do iba ngi kwa tang benginyo nya kendo iki ngin pensai ha kanu kanong rem bangi ngiwan ha ya kendo iki personally nang nakaliang jong sengru ngi kwa ban pensai iki ba ngi angnot kumki kun samla kat ni ke jing jinjar ke jing e ha ke jing yo kam yo jam ha karukom tungkam tung jam te menta ban ong ba kin ka bha yo kam kan chulong mitang siliang tarajur kam suya ham te ke ka bangi ngi kwan pensai khamtam iki ngau kun samla hot ngayeng hang ni bang kwan pensai baro ya ka sorslong mo ka bangi ngio i ya ka jing e jong ki kun samla bli ki ngop ai ki babon ki lenti ki jing jinjar ka dei tang nong ta ka wei ka ba ki MLA ki jongi ki bangi ngi la dep jet ki kim song thu kat no ka jing e ka ba ki maki ki digina kita ki nong thawan bakin pensai hapok ka dorbar ka jongki bakin pensai ya ka jing e bakin thau kita ki an bakan wanra ya ka jing sup jongi ka syong sup syong sngan poka ri ba ka jaj benreu tenga thrai ka wei ka mat ka banga kwan ong khamtam ya ni ka sarkar ko menta snow ya ka e ka jing thrang ka jongi kum ki kon samla kamdei bangi syong ba ngi kwa tang ba ya ka ba menta ndrei pet ya ka lawei ki jongki wei ho ngi layat lenti yiki babon ba ki jing jinjar ndrei ngi wan pulian bar ndawan po silong i perkhat bong ngi lai dap ki jing puli bobiang ndrei ndapoi hang ni ka kam ka jam ndan teke ka jinglong ka jongi long frustrated ka jinglong frustrated ka penpoi ki jing jinjar ka bangi perkhat ki wi lenti
Kenang ban ye shai shushu tharai dangpun mentan ki ba so belengi wan ai kan ka missing report kalong kumne hadin bengi yo ke jing ujor na ki district na ki constituency ba fair jing unit ki ke badan jing ka hito ke area tengi menem hadin ki la pentip singi ba ki kelak kwa ban lagi kendu ki MLA kita nong khmat jong ki na constituency ke jong ki te ki ong ki khep pek dam yo ki don nasional tengi empat na kalian jong ka central ngi la instruct hito is khasi hills mandek pet iya kita ki badan hangte hapok mulai syua ki ba kontop ya kareni kor ka mau senram ka sora bat ka mau hati nakini ki laiteli ki konsensi jong kita ki MLA yo ki lai kondo tang yo MLA jong ka mau senram de halor kani kanong rem ni bot ka missing report ba kumno shatai ru kija senir kija ni kumbangi songkhya namar bangi lai I haka por election kumno kini ki MLA ki wan kular benyakran khamtam ko UDP kini ki MLA jong UDP ke ba kontop yo ba Pius Marwen bat yo ni o ba uban po ka mau senram ke bela keren ba ya ka reservation policy ken bu Ahmad benyakran ndrei kam simlong la kunta ta daw ko sami ko BPP man sa tangan hangte hapo additional secretary te de hakata ka jing songkhya namar ba maki hi hak por election kila ay kata ka commitment ba kin pet ya kalawai ba ki e je kri ba ka benreu tangi sngo ba kane ka de ka democratic right ko jongi ta ki wan bu ane hasadar ka missing report persya ye kita ki menwat ye kita ki MLA bangin le ta kano ka kam ye ki ko basne henrei bangi kwa bangi kendo ba ki shem jing ye bangi kendo ye ki nang bangin ay ya kata letter of concern regard ya ka job reservation policy kita gi khna ki ba nangi hi ka badan vote hakatu ko constituency ki mut bani ay kata ka sti lengba jong ko hito te maki pagi pentip sangi ki ong baba kim dan sate sa constituency ki jongki taso bahap pek lem nambar bakisa aslong tengi par ki badan hapo islo ni instruct ki hito is khasels manlik pek de kidan tenre nagite ki sangut laptang yuwai gi kabamut kabapau shahi sate rugimnan sane rugimnan tamban seng haban air ka missing report khnang ba lada ki politiki I lada ki pagda ki I tikin pentip tengin le ay kata kasi tangi tay proses ba long kata rukat kum maki hi lada play hakapot election temantabat ngi de ke bla nang bla start ni kan mau hiru kaya ka e ke ba pikran ni pen phai ka lai ki ke kata